U MLA jong ka Nongstoiñ u Bah Gabriel Wahlang, mynhynnin ka sngi ka 8 tarik u Nailar 2024, u la pynbna paidbah ïa ka MLA scheme na ka bynta ka Nongstoiñ constituency. Ïa kane u la pynbna paidbah ha ka jingïalang bad ki nongkyrshan ki jong u hapoh Bishop's Hall, Nongstoiñ. U Bah Gabriel u la batai kumno u sam ïa kane ka scheme bad shano u sam ïa kane ka scheme ha kane ka jingïalang. Te ban tip kham bha shuh shuh, ngin ïa sngap kumno u Bah Gabriel u sam ïa kane ka scheme bad shano u ai lyngba kane ka jingïalang. Na ka bynta ka jingbha jong ki paidbah, ngi la pyrkhat sani jai ba kaei ka jingdonkam jong ka constituency ka jong ngi. Man ki constituency ki don la ka jong ka jong ki jait scheme ha ka jingpynrukom pyntreikam. Hynrei ma ngi hangne ngi la pyrkhat la ka jong ba kumno ngin pyntreikam ïa kine ki scheme. Ngi don hangne lai saw jait ki jait scheme. Kaba nyngkong na ka liang jong ka MLA scheme, ngi la propose ïa ka CGI, ka mut ïa ka tin. Baroh ka total ka long 1 klur 17 lak 18 hajar. Na ka bynta 420 tylli ki longïing. Na ka 420 tylli ki longïing. Nangta ngi don ruh ka jingai na ka bynta kine ki petty shop lane ki nongshong kwah ban seng dukan hi da lade la kano kano ka kam kiba ki mut ban thmu. Ïa kane ngi la mang 54 lak. Bad ïa kane la mang na ka bynta 540 ngut ki briew, ki briew shimet. Nangta ngi la buh ïa ka purchase of supply of jersey. Ïa kane ngi la mang na ka bynta baroh ki shnong. Ha ka dor, ha ka mang tyngka kaba long 6,99,300 tyngka. Bad na ka liang ka construction, kiba dei kiba ai sha ki shnong ki thaw na ka bynta ki kam lawbha, ban shna ki skul, ban shna kano kano ka jingdonkam ki shnong, ki balang, ki trok. Ngi la buh ïa ka scheme kaba long 53 lak 2,700 tyngka. Nangta ka wan sa kaba lai, na ka bynta kito kiba kwah ri jingri. Don na ki longïing jong ngi ki kwah ban ri jingri. Bad kata ka la long 18 lak 80 hajar tyngka. Na ka bynta 188 tylli ki longïing. Ki list of beneficiaries. Te mynta u snem, kita ki dei ki list ki jingai kiba ngi ngin sa sam paidbah ha kine ki sngi kiban sa wan mynta. Na ka liang jong ka CGI sheet ngi la ïoh ka pisa 98 lak 58 hajar ngi la ïoh, bad ngi la ïoh ruh sa 5 lak ha kaba dei bad ka petty shop. Hynrei baroh kane ka pisa kaba ngi ïathuh mynta ngi khlem pat ïoh, ka dang don hapoh block bad dang sahkut hapoh DC office. Nga kyrmen ba na ka liang jong ka DC office bad na block lada ki la ai, ngi nang lah ban pyntyllun noh ïa kane ka kam. Hynrei kaei kaba ngi dei ban leh, kaei ka pisa kiba ngi la ïoh, ngi dei thied noh ïa ki CGI sheet, ba ha kajuh ka por ngin sam noh sha ki paidbah ba la poi, ka mut ka lah ban long naduh mynta u bnai ter ter kat ka jinglah ban pyndep. Ngim lah ban ai scheme baroh ki shnong ha ka shi snem. Ki don ki shnong kiba sa ïoh mynta, don ki shnong kiba ym pat ïoh. Te wat ïa sngew ei ba ha ka shi snem ki la sngewthuh ba ngi lah ban ai 420 tylli ki longïing ha kaba ïadei bad ka scheme tin. Te ki 420 tylli ngim lah ban kot baroh kawei ka constituency. Hynrei man u snem ngin mang 400, 400. Ha ka san snem ngi la lah ban ai tin na ka bynta 2,000 ki longïing. Kata ka dei ka jingthmu ka jong ngi ha kaba khnang ba lada ki bym ïoh mynta ruh kin sa ïoh ha kiwei ki snem. Nga kyrpad lem ïa ki leader, wat nym ïapynïung, wat nym sngewsih ba balei ngi la ïehnoh ïa ka shnong ka jong ngi, balei ngi nang ai sha shatai. Namar kane ngim lah ban leh ha ka shi snem ban pynbit pynbiang ïa ka constituency hi baroh kawei. Te kine ki dei ki scheme kiba ngin sa ai, bad ha kajuh ka por ki don sa kiwei ki additional scheme kiba na ka liang jong ka government kaba ki ai sha ki MLA. Kawei ka dei ka SISYDP, ha kaba ngi ïoh 3 lak, ha kaba ïadei bad ki tiar sport. Nangta ka sa IACDP, kane 2 lak 50, bad ka DTFM 2 lak 50. Total lang ka la long 8 lak. Te kane ruh ngi la don list lypa ïa ki shnong ha kaba ngin sa leit sam ha ki shnong ïa kine ki skim kiba ïadei bad ki additional skim kiba lait na ka MLA skim. Te kine ki skim kiba ngi la pynbna. Nga ong ïa phi ba ngam kwah ban shim shiphang ïa ka MLA skim. Ka daw ngi kwah ban pynbna hangne ba ha kajuh ka por ka don da ka komiti kaba tibad ïa kane ka skim. Naduh mynta ka sngi to tip ba nga la dep aiti ïa ka komiti, ka pisa baroh, ka tin baroh ngan aiti ïa ka komiti. Khnang ba ka don kano kano ka jingshah kynthoh ka long ba ka jingleh marwei lane ka jingleh sop sop. Ka skim ngim lah ban leh sop sop, namar ka dei ka hok jong u paidbah. Phi hi phi dei ban peit, ai ïa ki briew kiba dei hok ban ïoh. Wat shim kabu ïa lade. Shim ai ïa kiba dei hok ban ïoh. Kata ka dei ka jingkyrpad kaba rit ka jong nga. Ïatreilang bad ki shnong ha ka jingdonkam jong ka shnong. Ym dei tang ba la don hapoh ka party sa ong nga klet lut ïa baroh, ngan leh tang ki party nai. Nga ong ïa phi, ka jingbha, ka jingsngew ka shong ha ki nongïalam ha ki shnong bapher bapher, ha kaba kumno phin pynkyndon ïa kane ka skim. Nga ngam lah ban leit sha ki shnong jong phi ban sam ïa kane ka skim. Dei ba phi kiban jied ïa ki list of beneficiaries, ba phin ïatrei ryngkat bad ki shnong, khnang ba ka rukom sam skim jong ngi kan long ka jingsam kaba khuid, kaba suba, bad ba ngin ym shah kynthoh hano hano. Te tang ïa kine khyndiat nga kyrmen ba lada phi don kano kano ka jingmut ka jong phi ha kaba na ka liang jong ka skim, phi la don ka lad shibit ban kren.